Haka arpinyo terik nai luar arjar busau ki ofisar bat pulit kelaim kra police station kiliyo ban cameo way usnar nong tu belatip kerteng kumushan bor lang walang belatip kerteng kum umolchan kakerwo naka office USP ka iska sil desek kala ong bau ni usnar nong tu udai badan keti habun tiligi kam tu akaleng kan nong ba shilong nadu usnam arjar arwar shushu lo ong bau molchan udai way bapau kerteng hasau tilig mokodoma kam tu hasada police station ki kam tu jong u kala pendik sibun ikinong sang snong bat kacingyo kem yu kalong kasin jam ban wengi kam tu ki bajuja nakapor sakapor la ong kakerwo ki pulet ki dang penlong ya kacing toket yu news nanong tu halor ki weipat ki kampentriem ki bola le hakini kisnam Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.